Iroi try sesit pat ngai klip hi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te minta kasih ni thui pi ngadap da ke jingmen ke bakrau te shua bangan ya thu ya kata ke ke ba ubleu pen pau yang amene dengan ya thu shua ba marsen sedang manga ban syakri try ke bajai ke jing em ke jonga bat ngakwa kani ke jing ja ke bajai nga kan jaro ya pi bat pindong ru kita ki bat terang ba ban syakri try kum bakat dono jonga ka terang yu try ne em tingi ru ini saya poi lang sya kata ju hi ka thong da phi ai pet bin em ni ki ji hi kai ki banga ju ai lang ba YouTube channel ne em phi ru phin saya long lang kum ju hi na mar phi tip ne da phi lang par lo bat ki breu ki ba start lang phi kendu par lo ki breu ki ba shat kran kai phi kran kai lang phi sngop tanat ban ni kendu bat ki breu ki ba shumut example nga shat sngop tanat ba ban bambang wala da ngashet ki jing shet ki ba mde ki ba rem doru tamba de ban shet bang ken mala da nginang ban shet bang te da shet tang ka ja ba ka juhuru ka bang hi shab hoi man shwangi le ngim ju yo jing ta ngim ju yo tang ka ja ba ka juhur ngi ba tamba ka bang ba te kamut ba yo bambang tang ki bru spa ki bom bru spa ru lagi shet ba hi ne do ka mesin te bang bet te dalam lin man bambang ne mi tu khna ba tre bat nga te ki oni de bam ja hi ngam bang shu re ngala sngut tanat kum tu kamut kum balong kitu ki parlok chu phi ru phi long lang te kum ju hi ha ka bakin jaman sim ru la da phi la pe bhai ni ka channel ka jonga em phi ru phin se ya poi lang shata te ban nya ka ba ya dei na ka ta ka met ka jongi nam ta ka do ka jongi te kat no ka ba kham sngut tanat ka de ka de na ka ta ka men sim te nga marsin pdiang yu train em te nga lai I pau ba nga yo gift ka jet ken te ka jet te phi su thu ka jet te ka step ha kan man poi na ma balai dan block dan ni ka kali te kum shani basa mangi le ka jing block te phi lai kan ta teng san kan ta ngi dang block te ka mot ngim poi kloi te she ka thong na ma balai na ma ba block te ngastat shisha ka jinya lanti phi apan wet manu room julele rang ya be sha prangkat nang ben ki breu nang sakri yo play kat nang wan ki jing tunjuk nang sakri yo try don ki breu lawan ki jing tunjuk ki lat that ki lat tolot no shi phang la ki shi phang la her kim poi kloi ken sha ka thong ngapat dalong kumno ru ngan sakri be yo try te ke ek bang yu I men step em ke te ek bang ada sngo hun hadu kata tinggal syong ha we kamera te nia don hi tu kan ne ki breu ka don ki breu ru ka bala yap kan ha per thai ka breu te nia syong kumta mde hi rabi di perlok ta malong shuya don lang te ha kata ka kamera te hadin ka don kin ka we ka jing khang kum na shini shiliang te ki breu ki la ya let lut na kata ka jing khang ken te kata ka breu pat ka rung na kata ka jing khang ka ba khang te na khang te la she e klem ple ban rung na mar ba ha ba khang te la shno te piken mau ha ko por bu jisu u la IT la ka jong ka jing em la thep ha to ka krum ha ka to ka krem bat prio I ba la khang do tu mau khang u ba he tu jisu mdan ka man ple ka to ka jing khang man mi te man mi nang tu na po krem han re ba le la ple tu mau khang ban rung ki senran ki jong u ban rung ki tu ki gitu ki jong kameri nang ban sok tala pentelun u angel yo mau khang umde bu jisu mi namar ba la pendan buram ne me kemet jong jisu te hisim ba la pendan buram te kemot umdan kam te ban pli la ba ken ban rung na pedeng jong ka ken ro ru kemot la ba umdan jing ken te kata ka breu na marka de ka breu ka bala yap phi kata te ki bala yap te ki lalong ken jaman sim te balong ken jaman sim te ki ayu bet ken ki balong ken jaman sim te ki la ba ken man rung na ken ro ne da khang ka yin ru ki la ba ban rung te ka rung ba na kata ka jing khang ka ba khang ken ka ka we nang ne ki ya le lo nang ne te kata pa ka le nang ne te ngaru nga le nang ta hi bat nga lat te bi te da nga lat nga ken dit ken te da ken dit te nga perkhat ken tu bleu kren ni nga ba on ya ka ni ka do ka jonga la de penyap na do ka por ka ba la pen ngam yang te han re hapring ka taru ka jinglong do kadang don hi dang don hi jing bita dang don hi jing bom la ban ya sha dang don hi mesin thrais ni bat kum ta ter te bat ko turu ka ba ngayo da ka jet ka de ka ba pen step hai nga ban ya lenti han re ka ba sngut tanat ka ba ngarung lang ba ya ka kan ro ne mum to ngarum de ka kan ro ngarung lang ba ka jing khang ka bala khang klem dan kam pling a lat ben nga lat te ban rung te ka pen I ya nga ba utra wa man ta dan ka bala ban khang ya pha ka mot
kaduriau basau kan namla ko mau blei ulashna ka surak apa kaduriau basau bat kumba kilom ru kinamla re ban wit yanga ka mat jrong kat ka kan ro jere khor kan nam dan shu ka ek pala ban wit yanga tingan spoil be sha ka thong ka ek banga nga thmu ha kartang jong jisu kamut ngan yo be namar ba om dei shu ta manga yo ban chon da ka jet namar da ka jet te ngani thui phi ka stet te hanre la da ja ba to ka jet ne ka tung kho haki mau haki lom te kamut ka bathai ne em te hanre kini ki bakin jaman sim pat kim julele ken te kamut ladanga shona ka jet ru ladanga yai leng bai ka jingkhang ru kamut kini ki bakin jaman sim te kamut kata ka jet ka bakin jaman sim nga ru ka bru ka bakin jaman sim kamut ngam lele shu ken ting ai ngu utrai ba hispa na ka hispa u bleu lapin i nga ba ngal pin yak no e ka do ka jong pha te ki bru ki mat yakran kat ba ki yakran julele re hanre phalong ka bru ka ba job na mar ba dan shu ek bala ban whip yanga ken na mar ba kamut chisin bala long kenja man sim te monu shu hi bala banya le don shu hi bala banya le la long kenja man sim te phenam yo shu hi banya le te debit tang ki kenja man sim hi debit tang ka man sim uble ba ka man sim jong usutan ka bala hi banya le te hen re hi namar bo ble ula ai pat ye kata ka bor ka ba la long la yap ka do te kamut chisin bala yap ka do nem la sup ha ka man ya lan ti na ma chisin badang im ka do am jinjar ha ka do ka kwai ka ta ka do ka kwa banya mai ka do ka kwa banya tem ka do ka dap da ka jing bitar ka dap da ka jing pi hun ka dap da ka jing thrai sneu bat kam ta ter te han re nga ai ka borom shoble ba ble o nga al pelong pha ka bre ka bakin jaman sim bat dan shu ka ek bala ban khang la di pha phan ya bet kat shaba phaya ngan do ring kat bat pha bat phan light bet ka jing tun ju ka ba wan sa ba kumno ru te han re phan light be ha kerteng jong trai te nga ai ka borom shoble te nga aiมันซิมรู้อย่าพีหลังบาร์ปะพินิเป็ดบายกับช anel ก็จะง่ายขนาดบาพีรูปนี้นั่งกันมันเอ็ดอยู่ตรายกับปัญหาหิงเอ็ดตัวเล็กจริงสุญญาบันกดคุยพีหลังบาร์อย่ารอยตราย